demand, just demand. Our demand, just demand. Just demand, just demand. Our demand, just demand. Just demand, just demand. Our demand, just demand. Just demand, just demand. Our community zindabad. Ade Bah Wanraplang Mawroh, bad ïa ka kyrdan convener jong ka United Forum Bank Unions jong ka Meghalaya State. Te kumba long last time ka press conference ka leh mynta ne. Te hadien jong katu ka press conference ka don ka meeting hapoh, consultation meeting hapoh PU, sa shapoh central bodies. Shaphang kane ka strike ba ka ïaid ne em ïaid shakhmat, te ngi khlem don ka jingïasuk jingmut bad ka EU, te ngi ïaid shakhmat shaphang kane ka strike, te ka nyngkong, ka agenda number nyngkong dei ba ngi dawa ïa kata ka san sngi ba ngin trei. Ba ki sajan baroh khoit ngin ïoh shuti noh, ym tang ki second bad ka fourth. Te bad no kata ka jingkren jong phi ba kane? Kata ka dei bad ka jong ka central government. Jingshisha kum la kren last time, ka proposal ka dep phah na ka liang jong ka IBA ban recommend ïa kane ka jingdawa jong ngi. Mynta la bun bun snem, la ar snem. Dei ki pynjlan, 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 pynjlan. Te ngi ban seng ïa phot ïa kane ka strike, hooid ngi pynthut ïa ki paidbah. Kumba our fight is not against them. Hynrei ngi na ka bynta ka khiah ka khot jong ngi, ka khot ki nongtrei bank, namar ngi dawa ïa ka hok. Ka mut mynta ïa strike kane ka dei tang issue ïa ki ban. Mynta kane ka strict issue dei tang ka 5 days banking. Hynrei ki bun ki issue jong ngi, hynrei namar nalor jong kata ba dei san sngi ngi duna palat ki nongtrei. Shortage of staff is a very important issue jong ngi. Namar kata katno mynta ki snem ki dang duna, dang duna ki staff jong ngi. Wat la kata ruh ngi pan suk ka 5 days ruh ngim ïoh ïa kata. Te those two issues are interlined, ngi dang ïa bun ka jingkren shaphang kata. Te khmat duh, khmat mynta ïa kane ka strike pan India ka dei ka 5 days banking. Hato kane ka strike jong phi kan long tang kawei shi sngi mynta sngi? Shu buh ka long leh kumno? Te ïa kata, again, I think, but after this strike, ngin sa shah khot biang ka jingkren ïa ki leaders jong ngi shapoh central body shatai. Then ngin sa ïoh khubor, dan kumta ter ter ngin sa pyntip ïa ki paidbah bad ïa ki press kumjuh. Hooid. Ngim pat ïoh, pat ïoh. As of now, nothing. Pat ïoh information na ka government na kata. Ki request ïa ngi tang ban call off ïa kata ïa ka strike ba it will be done, it will be done. Then this time ngi ong no. Unless any concrete, ngi ïoh any concrete information na ka liang ka sorkar, then we will think about it. Otherwise, mynta khlem ïoh kata. Ka don ruh ka jingkren mynta hapoh ka jingïalang ba don mynta ka jingdivide. To phi lah ban batai biang ïa kita ki jingdivide. Dei ki nongtrei ne bad no? Divide jong kaei? Hawai dei ka jingïaphiah long ka jinglong bym long tylli ki jong ki nongtrei ka. Em, kata ka dei ka mindset jong ka government ban pynphiah ïa ngi ta. There's no such thing as that. We are united. Peit mynta sngi ki briew ki wan kumno ïa ngi. We are united socially, we are united individually ngi wan, da ka met ngi wan, da ka mynsiem ngi wan, hapoh, ha ki social media ngi wan. There's no such thing. Kata dei tang ka jingpynthame jong ka sorkar ba pynïasoh kita.